Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro ginigilong ki khubor bam da kasni. Don Bosco Technical School lad umkra Shillong ka way nagishlem ay jing hikaya ki kam ki jam hagi babun ki liang kalayo ban rakhi ka lingku snem ka bashis pa snem. Nadu bala seng ya ka da ki padar selshen. Ka DBTS ka badai ka school tray hagi kamshnakti bat machine kumju ki bashnadur bat penwan dur ya ki bunjat ki jing hikai katkum ka jingjit jong ki khna. Ya ka Don Bosco Technical School Shillong bala seng haus nem syajar kna spotlight puar la pyniaid da ki jingyas lok selshen of Don Bosco North East India. Kadai gashlem ay jing hikai bala itu da ka sorkar ha ka NCVT course ha ki khandai trades bat ki wei part ki rukam ay jing hikai na lor ki ITI don sa ki khatlai tuli ki badai ki non-formal trades. Shushu ka DBTS ka bala register kum ka Societies Registration Act of 1860 NOSRSDB 11773 of 1973. Men ha ka khatway trik unai wing kalapan kutno ya ka jubilee shis pa asnem ya ka bala pelong da ka jingpin iriam ya ki tiar kitar machine bashnahi da ki khna training kum ka bait bayad da ki battery yuthu ba Dominic yaw pniaw uway na kinong hikay ka DBTS. Yung play mo, kanina si nirakhi ka jindap sa pastem jaka ni ka Don Bosco Technical School Shillong kayin kabla rila sumari buni khna samla mo kamtam hagani si ni don hang ni menta kini ka Don Bosco Expo ru kabla si kabla sedang nadu men khna tarik menta si ngit kut ya ka but kum si benta jong kan ka expo ki khna kele ban shna ki ba compare ki ba compare long ya phe na ki jing shna mo te kawin na ki shna ka bangi shna mangi ki long ki ni jon bon ki trade ang yo pher ba kawin na ka liang jongi padang shna ka ni ka electric vehicle ka electric bike ni ba yong ya e-bike ka ba phle so ya ni ka market man tama par the man ta bon company ki lapin mi bon ki ya bedai ba ki e-bike ki ba kum ka jidon kam ka por ne ka jing kelas ka por te koi mangiru ha ka senjam ko mentangi ale ban hai jing bentai baret lemba ka jirap jong ini kino hikai bedan hane ini khamta ai khule sar martin sar siamphang bat sar mario ki bala tre system lut ka por ya ka sngi ya ka ya thakli hangne ban wat lat len di kono ban pendap ya ka project jong ni mo tengi dal hangne ka e-bike ka wei ka badika three-wheelers e-bike antara kan wheelchair ni ke bangi perenkam daki kenja elektrik ke bangi pyniaid da ke perenkam dengan bateri lithium ion bateri batu motor ke bangi kun ko wina ki lat ong nama wina ki lat senjam ngin sim ka we ka jing compare mo ong pi mo compare bat na ban peti ya sa kan ka expo da kasi ba la ban le ke ba kham pla ke ba kham mai la se mo tai la man batai susu Chief Minister jongi Shri Konrad Sangma wan chaniga program jingi hangne bat ba yakar hang to ya bon ki phang kini ki kam jok automobile kini ki sektor automobile sektor mo yong mok ti freng mo nang tadang yakar phang kini ki e-bike mo e-vehicle ki mo mo ki bang la i ka market menta pas dang don pas dang yat mo lembaga ji ajimot jong principal jong iru pada ka kidios pueng da ka jing tre stom jok ini kino hikai hang ne bedan hang ne sar martin sar syam sar mario terka bagi kena ki bedon lamangi ki student jongi nyala ban elek bala ban penwan dur penulong ya ka jing tmuji ningkong ni syap ha ban ningkong tengi so sitom hi tenteng tiar ngem la ban yo ngap su order na sabar tu tenteng ka bangi order ka diga agency ka bom da tikna bha bom da su tikna bha na ta daung ni sem stomi Andre hakini singi shaban sedang expo ni sobat aingo yu blay pada ba kala long pada ke li sai ni ila thu ni banai ka snai ka ni ka e-bike mo te yung perkhat le mo pi kom sna ke ni lagi perkhat ba ngap bisa Mario bisa Dominic lagi plan te yung chong ni sna na ka ni ka wheelchair bayat ta ka electric motor mo mar list nila menyerap ya ka society te menta gidru kam ko nakam su bani nakam di banya orang use beda ka motor tai